ngi sa ïakren ïa kane ka thaiñ Matphrang ba ka dei ka epicenter jong ki jingïakhih. Te na kane ka thaiñ ki don lai tylli ki constituency. Mawkhar Jaïaw, la shim da ki kyrteng shnong, Mawkhar Jaïaw, Mawlai, Mawprem. Mawkhar ki la dep jop, Mawlai ki la dep jop, kaba ki khlem lah ban jop ka dei kane Mawprem. Target ïa kane. Hynrei ngan ong ïa phi ka kham eh ban kren bad ban leh na ka bynta jong ka jaitbynriew nangne na Mawprem ban ïa na Nongkrem. Nongkrem phi kren kano kano ruh kam don jingktah. Hangne phi kren tang ïa ka trade license na Upper Mawprem na Mawbah voters ki la thut. Hynrei nga la leh. Nga la leh ïa kaei kaba nga dei ban leh. Phin kren na Nongkrem te kyrhuh katba mon keiñ. Leh ïa u. Tong Khasi suda te ka shu ba phai. Lait tang ha madan Rteng em. Te ki briew kiba wan ban stage ïa ka protest hangne. Kumno kin protest te haba u candidate jong ki dang ha u bnai March u long basaw ha election. Haba phi long basaw ha election, pdiang ïa kata ba ka dei ka mandate jong u paidbah. Kane ka constituency ka la pynjop ïa u Bah Paul. Ym dei ba u thung da lade lade. Hadien jong nga u wan u NPP, u wan BJP, uta u Prah lei u pynshah basaw. Te un wan ïeng hangne ban rah placard kumno, balei um leit rah ïa katu kajuh ka placard ap haduh 2028 keiñ. Da u la pynjop ïa u Prah jong u. They are trying to dictate terms, but we will not allow. Ki don bun ki briew kiba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ka jingïeit ri kam dei ka monopoly jong no jong no. Don bun ki briew ki bym kren, hynrei ki leh. Don bun ki briew kiba leh research shaphang ka origin jong ki Khasi. Ki pynlut ka spah ka phew kaba ki don ban thoh, ban lum ban lang ïa ka jingtip. Kita ki ïeit kham bha ïa ka jaitbynriew.